Jika mas berkuit tuai nak kapanta jing tap khat lai snem jing tu kurim jong I adal giza basayomoit di John Martin leng dok mau plang. Pati jing tuai aingu nam ta pelapas bha kafanel exam jong I mebala aihun Mary Kharkongor lakar shanbor Kharkongor pat lahun Mary Kharkongor. Laispa sapulai. Laispa sapulai. Rai utrai jing rai batemai torai jam ya gadna gadya rai utrai jing rai batemai torai hallelujah go by do play to shadow Batemai, Rajam Yau, Gadna Gadyai, Rayu Trai, Jing Rai Batemai, Turai Hallelujah. Hak katang ukpa badukon badaman sem bakod. Amen. Ka jing e jong try jong e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lem bad ka jing selok jong amen sem bakod kinan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru kohen men kopara how try Jesus Christ mentar kasngi kabalang jong e karake ya kasngi buram jong ka jing pun klempop ten rai ya kamaria te soti ha kana kasngi kraw jong kame beneng jong e token kohan men kopara ngipuson yala kajong kajing em namar kajing khot bat kajing e bakamaria kalayo naublay kapan kan mau yang bada pi bat ko khot kawer yang bada pi ru bangin persang hala kajong kajing em bangin em klem kipop hot klempep ngitip bangilong kinong pop haman kasngi haman ke kelemat yolese ngile pop hanrei utrai ukhot uwer upan kan mau yang bada pi bangin persang dala ka jong ka boy ka bor bangin IT yala de haublay kenang baublay unsimti yangi bad ula bad penkhut ya kita ki pop kisang ki bangilale ha ka jeng em den mata kadau ha ka nagasngi habang iwan ban terwa ya kana kamas ka bekhut token ngin penmap nautrai na ka banta ki pop kisang na ka banta ki lat kilet ki bangilale daga jing kuslai lagi jong ki pop ngin pen map an ngin pai shot rai lang ba ga jing duai jungi baro lang nga phla how blay badan bor baro pada phi ko han men ko para bang la le pop shibun e daga jing prokhat daga tin daga kam daga jing let daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat bakraw e jonga namar kata ngakarpad e kamaria bakoj kabaya sa kate soti ya kangel bat kirukoj badapi kohan men kopara banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro inisne yangi madlama biki pop jungi unyalam yangi sha kajung em bom jukod amen. Go try to isene go try to isene try to isane go try to isane go Christo isane
Cristo isene, o Cristo isene, o Cristo isene, o Trito isene, o Trito isene, o Trito isene. Go try to isane Puramu Blaisha Trong Bada Kandau Jing Su Aki Ben Real Baro Badon Come on Baba Iya Roya Ming Ilam Bani Bani Iyai pendon buram bagi suyame Ku try ko play simple Ku padan borbaro Ku kun marwe utwa Utwa Yesus Christ Ku kun amradu play bagi kipok rojeng Yang kacing kepatos ngasenayangi Datang mame bakut Datang mame utrai Uwe bahak letam Mame ko Yesus Christ Mame bayai long lay Ajinya long kawe Badu mensimbaku Daga buram mukpa Amen To ngin ya duai Ko blei meu ba daga jingpun klempop ten rai ya katei soti me lapan kre ya kajakasa kababidor na kabanta ukon jong me ngikerpat ba kumba me penlai yaka na gajing tobria baro da gajing yap jong ukon jong me ya kaba me la yu i lupa kumta men ai ba leng ba gajing ya sai lem jong ka mangiru ngilong kibakuj ban ngin wan hakmat jong me dautra jungi Jesu Christ ukon jong me Ubim bad basun sha rengkat bad me ha gajing yalong kawai jong omen sim bakut ublay junam la junam amen Kecumplay na kitab Genesis Hadin mo Adam ulabam yun na utaw-ting Utray ulay ulakot yung mat-ulong haay midon ulaong Ngalayas ngaw yung kachisungwa yung may hakaper Pangalay shifting na marba ngalalangkod Kumta ngalaburi yalade ulaong Mano bayato yame Bamilalangkod Hato milabam na uting upang hukum yame Panambam ubri ulaong Kakantay bamilaay Bakandon mat nga Kalay hanga yaw so yung uta uting Mat nga labam Tiu try ublay ulaong hakata kakantay. Kaay kani kapapalale. Kakantay pat kalaong. Upseng ula syukor nga pat ngalapam. Utray ublay ulaong saha upseng. Namarba milale ya kani. Latim yame palat ya kichinri baro. Palat ya kimrat kimreng baro. Mensayay da kakpo jong me. Pat mensabam daw kandaw. Baro silanter kaching im jong me. Nganbu Kajing Asian habdeng jong me, bajang kakantay, habdeng usambay jong me, mat usambay jong ka. Une unsayo ban yuroj, ya kakli jong me, pan men apthap ya kakongdong jad jong u. Ubriw ula ay kerteng, yala katanga ka im, namarba, kalalong kakami, jong kiba im baro, kaktin jong utray. Isamu yang le. Sang kenai pupra, nambar nyospa, prapuh nyew. Nyospa prapuh nyew. Why you try, writing right
temai uleki kampela Rai utrai kajing rai kabatemai Nabutrai ulaleki kampela Tikamon batsanti bakujongu Kiwan lam jing penim jongu hangi Rai utrai Rai jing rai temai Muleki kampela Kwi utrai upapna raja jing jong Upen pau laga hoka ki bendril Da jingin bayai ne utrai uban Kagulan pula ayu Israel Rai utrai Rai jing rai temai Uleki kampela Tebaroshi perteki layoi Ya kabor bapenim bublejongi Ya risa da jingmen pertebaro Rayaro ya kenoyu blejongi Rai utrai Rai jing rai temai Uleki kampela Kajing play na gashti upalos ko shaki kristan ha ipsus. Anero ublay par ukpaju utrai jangi which is Christ. Ublay au bala kerku yangi ha Christ. Ta kajing kerku bakan jam sem baro ha ki cakapneng. Kumbau la jid yangi ha Christ. Shua kajing sang nong rem ya kaptay. Pangin long ki bakoj bat ki baklem tobria ha kmat jong u. Ulamang lupa yangi ha kajing Mangin long ki kun jong u da u Jesus Christ kat kum ka san do jong kamon jong u na ka benta ka chingero ya ka chingai badon burom jong u ka ba ulat sai halor jong i ha u kun ba e jong u ha Christ kat kum ka san do jong u ta u ba penya ya ki ai baro kat kum ka ching start kamon jong u yang i ki ba la karmenikong ha Christ na jet par lamang ban im na ka banta ka chingero ya ka burom chung u ka ten jong trai Hallelujah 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 Ublay kumaria kepada berkecingin Utrai udon bat pi Balakar kuya pinap dengki gentai Hallelujah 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 Utrai udon rainkat bat pi Kajing pulai na gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam me kotrai Hakata kapor lapha yo angel Gabriel na oblay shakasnong ha Galilea kabakerteng Nazareth. Shakaway kakantay kabalaya tekstin badaway ubreu bakerteng u Joseph nagajay David bakakerteng gata gatesoti kalong kamaria ulawan shaka bat ulaong kublay kabadap daga jingay utrai udan bat pi Henry kalakuslay jingmut ya kata ka jingong bat kalaperkat kamun ayu kata ka jing kublay Teo angel ulaong haka
wat shifting ko Maria naba pi lashem jingai bad ublay bad hakmi pin sapun hakakpo jong pi bad pin sakha ukun bad pin saai kerteng yu u Jisu un salong uba kraw bad enkot ya ukun jong uba hakli dam bad utrai ublay un ai yakakhat em u David ukpa jong bad un sa senshar halor kaying u Jacob shi jinam bad kahimau blay kan kut shu Kamaria kalong hautur angel kumno ken kane kala banlang naba ngamdon utnga nangta u angel u ong haka u mensimba khoj un sahyar halo jungpi bat kabor jong ubhaklitam kan saka srengeu yapi namar kata yau kun ba en sakha en sakot ubakhoj ukun jong ublay hakmi kakur jongpi ka Elizabeth makaru ha ka jinglong temen kalapun yaukun senrang baduni ulong ubnai ubahan reu ya bat kata ya kabalanyeu kabalengki naba haublay omdon kabomla banlong bat kamaria kalong hakmi ngalong kasakri jong utrai ai kan long hanga kat kum kaktin jong pi markum ta u angel ulalay no ka gospel jong utrai Kachingera yame ku Chris. Kohan men kopara hakani kasngi bangi rakhe ya kasngi kraw jong ka jingpun baklempop tenrai ya kamaria teisuti kabalang ka khot kawer yang ip bangin pusan shapang ka jingai ka jong blay ka jing it ka jong blay ha ka jing im jonga bat jong pi bat ha ka perthei hi baro ka we lengba kane kasngi ka bangi rakhe kasngi kha kasngi kraw jong kamaria balapun ya ka klempop tenrai kapan pau shai ba ka jingai jong blay kala ban pen kala yanga badepi ka jingai jong blay kala ban wanra ya kata ka jing it ka jing snei jong blay namar ka jing tim ka bangiyo ha ka jing em jongi kamlong ha ka jing it ka jing snei ka jing u dei nama takadaw habangi pusan sapang ka jing it ka jong blay ka khot kawer ingai piken bamangi iwe paiwe bangide bandan hapdeng kata ka jing it ka jong blay bangin yo ya kata ka jing isne ka jong blay haoj klempep ya kamaria lajit hi daw blay bad ublay hi ula khot kerpang ya ka ban long ka kmi jung u nadu basdang ka jing em jong ka nadu kata klimat balaseng lapun ya ka den mata kadaw ula jit yaka bala mangika ba yaka en sakha klempop hoi hakajung em kajunga kajung pi yangi iwe paiwe lapun balakha rengkat bat kapop hanrei kumang ong mene ko hanmen ko para ka jingai jong blay ka kham kraw ban yaki ki bangidon hakajung em ka jingai jong blay ka kham kraw ban yakapop den mata kadaw ba ka jingai jong blay kala ban pan kala yanga badepi kapan kala ya ka jingtim sha ka jingai ya ka jingtim lana ka pop ka bangidon ha ka jing em sha ka jing isnai ka jung u klempap kadon ka jingai dei bar ka jing pulai ka badeng kong ka bangi yo sneu menta ka sngi ha ka jing pulai ka badeng kong yo sneu na ki kitab Genesis ha ka ba u Adam bat ke im ki le ya ka pop ka baning kong tam ha ka jing im ka jong ki da ka ba tam sneng ya ki kum ki jong ublay habangi pe ya ka pop ning kong jong Adam bat ke im ko hanmen ko para ka pop kadon kita ki jing wanra ha ka jing im ka junga ka jung pi ka bang yong hak tin nong we consequence dan atli kita ki pop kapop kaba ki la le ha ka jing em ka jung ki
kapelong yaki banle bat klem pebru ha ka jing em ka jung a ka jung pi ha bangi le pop ngi le kine ki jingle kumba u adam bat ki em ki le ha ka jing pule ka bangi os ngeo menta ka sngi kata ka jing wan ra jong ka pop ha ka jing em adam bat ki em ka baneng kong ka dei ka ne ha ba ki le pop kapelong yaki banri hakma nakmat jong blai ban pedri now blai kabar habakile pop wa adam bat ki em ki keno iwei ha iwei pat klempep ngong ko hanmen ko para haba manga ma phi ngile pop ha ke jing em ngile ya kine ki atli ki bau adam bat ki em ki le balai wa adam bat ki em ki ri nak khmat jong blai balai ki pedri now blai nak jing don jong u ha ka jing em jong ki namar ba ka pop bakile kawan ra kata ka jing le rain ha ka jing em jong ki le rain namar ba kis nyu thu bat ki yo i ba ki long ki balong khoj klempep ha ka jing em ka jung a ka jong pi ha ba ngi le pop ngi yo i ya kata ka jing leng khoj jong a ba jong pi bat kawan ra ya kata ka jing le rain ka pen long yang i ban ri nakmat jong blai habangiri nakmat jongblay habangi pedri nak jingdon ke jongblay kan mau ko hanben ko para kawan ra no yang abadi pi ya kata ke jingdu ya ke jing it ke jing isnei ke jongblay but kumjuru habangi lepop kapelong yang ibanri nakmat jongblay namar bangitep kawan ra ya kata ka skandal ke bangi ong ha ketin pareng kawan ra ya kata ka skandal klempep habangi lepop ngiru ngi wanra kata kajing bom la ban pediang haka imlang kasalang kawan ra kajing leran haka ying kasem kajungi kawan ra kata kajing leran ne kajing syakentaj haka imlang kasalang yang abadepi dein mata kedau ngiru ngi persang banri nakmat jongblay ngi persang ban pedno nakmat jongblay bat kumjuru nak imlang kasalang kohan men ko para kabaar ngi yo i bau adam bar ki mahabaki lepop ki keno mar keliang ublei u adam u keno ya ka im dei ka im ka kan thai ka bamai ka ai yang au ne so bat ngabam yo so habau blei u kli ya ka im pat ka keno ya opseng kan mau ka jing keno ka jungki iwe ya iwe ka jing lepop jungki ka penlong yaki ban yo jing tim now blei hi neng kong ublay wa jing tim ya opseng bat kumjuru wa adam bat kim ki yo ya ka jing tim na haba ki lepop khnang da ka jing bom kongo la ne da ka jing tam sneng jung ki ya ki hukum ki jung u hanrei kan mau ko hanmen ko para haba ublay yo i ba adam bat kim ki la lepop ki la buri ya la de ki la keno ya la de iwe ya iwe ublay wan hakmat jung ki bat ukeli ha e pidon kane ka jingkli ka bau blei ukli hau adam bat ki em ha kane ka sngi klempep u blei ukli yang abade pi ha e pidon balei piri balei namar ba ka jingwan jong jisu sak prathei leng ba ka kamaria the soti kawan ra kata ka jingkla ha ka jing em ka jungi namar ba ka jingwan jong jisu leng ba kamaria the soti kawan ra ya ka jing isnei ka jung blei namar ublei kwa ban pen pau hanga badapi ba kajing it kajing u kajing isnei kajing u ka kham krau ban ya ki pop ki bangi la le hanrei tang kawei ka bangi hab ban kan mau habau adam bat ka em ki laburi ya la di ublei kwa ai ki ken ban wan mi na ka to kajing re jung ki sha kajing shai manga mapi kuma omene ko hanmen ko para ngila le pop bonsen ngila lepop man kasngi ngila lepop yolese man ka klimat hanrei kane ka jingkli ka bau blei ukuli ha u adam bat kim ha e pidan balei piri ngi dei ban mi na kata ka jingri jungi ngi dei ban mi na kata ka jingla ran jungi ngi dei ban mi na kata ka pop ko jungi bat ngi dei ban wan sha ka jing shai jong kris namar ba ka jing it ka jing isnei ka jing e ka jong blei ka tap telop ya kata ke jingdum jong ka pop katap tulop ya kata ke jingdum jong ka jing em ka junga ka jong pi bat kum juru habangi puli bat ngi pusan ya ka gospel
kabang yos ngeu bau angel wan ha kajing im jong kamaria ban pen bena ban ai kana ka khubor ka babha kamaria ru ha ka ban kong ngiyo I ya kata kajing atatin ka jong ka ngiyo I ya kata kajing bomla jong ka ban pediang ya ka mon ka jong blai hanrei u angel u ang shai ba kajing isnei ka jong blai kajing ka jong blai katap telup ya kata kajing atatin ka jong pi katap telup ya kita kajing perkat beriu jong pi ba pinsha le rain ba pinsha kentaj nak im lang ka salang ko hanmen ko para ha kana kesngi bangir ke ya kana kesngi crowd jong ka me beneng jungi token ngin pet ngin puson yala ka jong ka jeng em ha to manga ma pi habangile pop ngiri ngi pedri no blay ha to ngi kno ya ki we han rei kan mau u blay wan ban pansawa ya ka sur ka jung ha e pidan balai piri wan changa namar kajing kajunga ka kham kraw ban yaki pop ka jung pi kajing kala ka bamur ka jung pi ka long ka bakong san kane ka baw blay u kwa ban pan kan mau yanga bade pi ha kane ka sngi ngiduai jar ngipan ka bor ngipan ka jing isnei ka jung blay and yoro yo Jesus Christ ngin yang ngin plai la ka jong ka jing ngej how lay kwa ben bor baro nong tau ka beneng bat ka kendau but how Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bolapon no man sem bakot ya balakha na kamaria tesoti ya ba shalabain hapo Pontius Pilatus la sanar na yu la ya balateb yu lo ya shikbayab ha kasngi ka balai la mi pan ke bayab ulakiu shabneng usong shakamon ublay pa badan bor baro nang ta awan pat ban bishar ke emet ke bayab ngangay haw man sim bakoj ha kabalang katholek bakoj ha gajing salok rekoj ha gajing map ekipop ha gajing mi pat kado pat ha gajing em bom jukot amen kohan men ko para ha kana gisni kraw jung kamaria to kenyen bo gajing duwai gijungi gijing ut gajing nam gijing don kam jungi khamadu blay kupa giduai nak bentau kapa buku jungi Pope Francis baunyo ya kata gajing koi gajing kia bapura kam tame baunong la susu ban sensyar ban yalam ya kipat gajung blay kam jan syau giduai ru nak benta ki archbishop ki jungi ki cardinal ki jungi ki bishop baro ki lengdo bat kinong tray balang mama kiru kinang la susu ban snuthu ya kata gajing im khoj gajing im soti ka ba ki dei ban im kum kita kinong yalam ya kabalang bat kipat ki jong blay ngiduai nak benta ki nong pop hasatla ka perthei kam tame ka ne kasngi bamaki langba ka jing prasad jong man simba khoj kindon kata ka jing snutho ba ki dei ban wan mi no na kata ka pop ka sang sha ka jing shai jong kres ngiduai nak benta ki to ki breu ki basate shakhum ha ka jing sneu jong kana ka perthei ka jing bu ai tanglang ka jing di drugs ki kenja bat ki we ki kam sneu ai bo try un pensyaya ki bamakiro kin la banyo e kata kajing lai lut na kine kajing sneu ngiduai na kabenta ki bapang ke besitam ki badan hospital ki balawan pai ru na hospital saying ki baladu jing kermen barkum juru don ki badan haying klam yolat ban sha sumar badan ru ki bom tre ban sumar kajing pang kajing ki ni ai ti ki baro hautrai bon kta ki bakin yo e kata kajing koi kajing kia hakal yang kamer bat kamen sem ngiduai nak benta ke jingsuk setelah ke perthei kerpang nak benta gitu kiri ki badan padeng ke jing yakan at markel yang ai botrai un kta ya ke danot ya kamen sim ya ke jingmot ke jing perkat jong kenong yalam jong gitu kiri baro kam tame utrai usim jong jingsuk un ai ya kata ke jingsuk haki bad bakin la ban pen urlong ya kata ke jingsuk hapo keri bas setelah ke perthei berkumjuruk ngiduai nak benta jungi iwe pa iwe ke belum lang hangi berkum juru kiba syong na ying ban la snok tilang bat ngi lengbak online ai bo try un kur kurdo ya ke ying kasem ko jungpi ai bo try un pe jun kme ya ke ying kasem ko jungpi un pendap un penbiang ya pi kham tame ba mangi iwe pa iwe nginang la su ban pen kre hakor kom ke bekerpang
da kata ka jing kala ka bamot ka jungi da kata ka jing i no jungi ya kata ka jing barem barwan pai chu kat bang ka pan kre na ka banta ka sngi kraw jong utra jisu ka jing kha jung u sha ka na ka perte ka Christmas ko blai ko pa ko blai ko khon ke nei ke de ke jing duai ke bangi duai ke bang ngibu kerpat hakmat jung me ha ka na ka sngi kraw jong ka kmi jung me ya ka ba ya ka la jit ban kha klem pop dan rai ai ba ke nei ke jing duai jungi kinwan ban urlang ha ka balang ha ka perthei ha pok ka ying ka sam ban ha ka jing em ba marwe jungi ni pan ni ke nei da kris utrai jungi amen Laispa and Refusa. Iwan ai guya me try, Iwan ai guya me try, Iwan ai guya me, Iwan ai guya me, Doshimune ukpu, bagi terwahame, Doshim kanegawa. Duai ko para baka jing knya junga ba jong phi kan long ba pedang huna khma du bleu pa ba don bor baro To try putting Nyan Kiti jong Jong phi Pi. na ka ban ka jing ro ba brom ka teng jing u ka jing man toy ngi ba balang ba ko jing u ba ro ko we tos ngeu san e ban pedang ya ka jing knya ba pen laj im ka bangi terwa ha me ko try ha ka ne ka sngi kraw jong ka jing pun klem pop ten rai ya kamaria thesati bala kerku bato ai kumba ngi phla ya ka bada ka jing e ba mel ai lepa omsha lakta ya ka da kanu ka jing thobria kumta da ka jing ya sai lem jong ka en pen la yangi nabaro kipop da kris utrai jongi Amen. utrai udon rainkat bat phi Rekat bat phi. to kan tu yala ki donut Kiti Yagi Shao. to ngai ngui try ublei jongi I song hok bat kate. da shisha ka long ba song hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame kokan rat kokpa bukut ko blei badan bor bat bom jukut namar melari ya kamaria thesoti bala kerkutam nabaro ka jingai e jong ka pop ten rai ba kumta haka enda la pendap na ka jingpura ka jingai e jong me men pan kre ya ka kmi ba bit dor ya khun jong me ban me kdeu ya ka jing sedang jong ka balang ka kurem ba bhabreu jong u ka ba klem jing thobria ne jing staa namar maka ka thesoti ba khutam kala dei ban kha yau khun ukon lang brot balului uban pendam no yaki pop jongi melabu yaka kham halor ban ya ki weipat bat bakan long ha ki pa jong me kanong kerpat ya ke jing e bat kanong muna jong ka jing khot bat kumta rengkat bat ki kun hon roi jong ki angel ngia ro ya me bat ngi pen bana da ka jing kmen Ubakun, utrai ublai kipan, neng pertai sawada kaburam jong me. Osana, Osana, turwa ublai shadro, Osana ublai juno. Yaro yubawan agak
Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you now. ดาชิชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำไมจองก็จิงคุยบารอนามาร์ก็จะงีกระปาดยามตัวปันคุยปันกันตังยากินเอก็จิงตรัวจงกีดากบพายมันเซมจงเมกุมกำเจรฮัลโลจงกีบักินกลาลองยังกีกำเม็ดบัดกัสนำจงอุตรายจงกีอุจิสุคริสฮักปอร์บลาดีนอยอูบัดลากำมันสเนบาอุลปนยังยากิจิงชาชุตอมอุลShemyukpu bad kebayangu yame ulak dia ya u badulai hala kisanran u ong to shem batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Haka jukarkam endala layabam ula shim yakukuri badik bangu biang yame ul ay hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut iya keba enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmap yakipop tole yakane ban ken mau yanga Kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bam yu le ukpu Bagni de la kane kakuri Ipan penaga jing yap jong me ko try Tada du Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap bat kajing mi pa jongu ngi terwa hame ko try yukpu jong kajing im bat yakukuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar mlenyeu yangi ba bet ban yang akma jong me bat ban sakri yame dak bas ngeuret ngi karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngilong ki ba lapan yetli ka wei dauman sim bakoj tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang setelah ka perthei bato penjana ya ka ha gejeng it rengkat badu Francis ukpa bakoj jengi ulbat marwen yu bishop jengi kakenhun ki bishop bat baro ki lingdo token maulem ru ya ki hanman ki para rang bat kan thei ki baliathia da ka bakermen ya ga jing me pat bat ya baro ki balaklat no ha ga jing isne jong me to pdiang ya ki sa ga jing sai ka khma jong me to isne yang i baro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria the soti bakuj ka kmi jong blai ujesa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro krukuj ki belapan ngubahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bentalem ha ke jeng imbom jukut bat penginira bat pendan burom ya me daw kunjung me u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame ublei pa badan bor ha ke jeng long ka wei jong men semba khoj baro ka borom ke jeng ro Junam la junam. Amen. Kumlah kum yang ngi daw nong pen em bat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nut banong kok pa jungi uba habneng kalong ka bakut yakarteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha ka kendeu kumba habneng to yang ngi menta ka jungbam chungi ka ba hala ka sni batamap yang i kerengkang jengi kumbang rugi map ke beles new yang i padwat yalam yang i sha ke jeng penshoy henry de panlaj yang i na ke bas new to panlaj yang i ngi kerpat ko try na ke jeng new baro ha ke jeng spon jong me to ai jeng suk jeng sanya ke sngi jengi
knang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabo na ka pop ngin yo jing da na ka jing janjar ba ro kat ba ngi tangap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jong nong penem jongi u Jesus Christ Namar kejume kalom kaima kejume kabor bekau buram jinam la jinam Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jongme ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi hanroi yaki jingai jong kabalang jongme bad ha ka jings bun jongme to ai ha ka yaki jingsuk bad ka jingai tale ka wei kat kum ka mon jongme mame ubem babasan shar jinam la jinam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengka bad pi Rengka bat pi ngini trua ya ka dak ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bad pi Ko kun lang bro jang play me bagi dagi pop ka persay just you say ko kun lang bro jang play me bagi dagi pop ka persay lang rajang ublay me bakino kipop kapatay tulay jingsuk yangi hak mi kun lang brad jong blay hak mi bakid no yaki pop jong kapartay suk yangi bla shakot shak ane ka jing khawai jong ukun lang brad ko kan rad ngam shong hok naman rung apo ka ying jenga Henry Shuang tang de ktin kamen sem jenga kan sakhia I kamen bat kasnam Chris kan re bat kan ilam ini sha ka jing embam juga amen Barukin rajonga
trong nga Giêsu có lộc trong nga chính thiên trong nga mê lòng chính sáng trong nga mê lòng xa chạy na mê nga xin xa chạy na mê nga win nga mani ya mê ban ngày ya mê Giêsu có plei trong nga Giêsu có lộc trong nga Dong in ya duai. Doai baka sakramen kabangi layo pediang kotrai ko blei chungi kan pen ko yangi ya gijing mong jong kata kapop naba melari ya kamaria balakar ku hakur kom bakar pang ha gijing pun ya ka klempop ten rai dau kris utrai chungi Amen. utrai udan rengkat bad pi Berkat bagi Blay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badakon badaman sem bakot amen kilai suk ej basyukru trai dagajeng imbabha jong pi isamu ya blay Ars Pahnya Pusat. Kadonu janga gaya ruai gaya royu trai kamen sim janga kasyak mena uble janga bukan mau nanta jing long red kasyak ri jongu Given riu yanga in yai kot kabala gerku Ukrau bor mule gamba krau asyakri jongu Gabakul kenlong gakerteng berganam jongu Gamis ule lapateng bendriu Ya gitu kiba yai septing yai burong yau Gapuram haupa berkun mensim bukut Uparolong Menikong cinta berapa jenam lah jenam. Amen. Kun kita menjong Jisu Tuai senegi. Kun betelem jo Kamaria Tuai ngementa jungi. En yaro yutra Jisu Christ Jenam lah jenam. Amen.